UMDC ke West Jante Hills District na mesngat kanduli uba dawan lingdo uba pentikenai ladia ban aireng hak election aja arpulai na nateng constituency banile presya UMLA bamenta uba sneu bhalang dhar na kaseng National People Party NPP upalong menteri sarkar bamenta uba dawan lingdo habakran chikila pathai kubor uloong ba haba umi shakajala kam sinchar pajba ba umi shakasan hima sima kadai ke jinglok mensiam rangba ke jingshania yala dia wala omdat kaspa bantie de kabut nrei onamdu jingkerman ban penkre ke election haw aja apulai namar ke jingle kalong bet baki pajba kena ta ke jingiet omda kapisa dadangi pai sebentar naga liang jongilong mikmat ilong kiba don mbok nadok mensua nunu bejong bejok berbor judon kabinet minister keniga Kenti bementaro ngidon bok ngidon minister ubah haklik tam jong state jongi ladangi nyo ma sebang dar rei pangi pe cebar ya kenam kubrom jong umlang don sok belak ban yakun rei pangi pe pat jing sakdin jong ga dong ke chnat ke jongi aba ni pai jing don kam jong pai ba dang bun ki benta ki ba upai ba yo kuma ong meni jing sia surok barok kisnong lebun pokon singi mentang liok surok lut rei bangi yo ni surok jaka binyai san snem ngiyai tang snem rei barok menta lebon ki surok ki ba lejot lape tam wat ki thainong kendong taka benta ka baar ha wangi pe chpang kai ko khia ka puli ku puthi ka benta ki nong rep tam le ki ni snem menta ke jing len shop jong mariang banga phai khmat ki nong rep ke jing chai beng tam e ki lengkha ke jaka rep lawan ka ke larak lut rei pun ki pai ba jong ni tam ki nong rep kelado ya ka lengkha jongki handrei ma pej pa di kijing ram liang ka tenat agriculture hadok menta ki pajba jangi lado mencem snem hadok mentar ki empat yo ai handrei kilamat ini kijing na bon ki benta ba ngi phas ka constituency jangi kijing sa den hangi pe ro na liang ka kam bordar na ka port sport kijing ya khajah ka ni ka thai bordar jangi seni khanduli selpangam handrei bangi pej pat na ka liang ka police department dan ni na liang minister jangi berpor mimjuyo i bagi don benta ban pensingan yupai ba dan di ban ai kata jengkermen kamtam gitu ki jaga dan benta ban ai kata jeng yada gobian aduk mentar lengi pas kini senang bordar jangi nyimpat yo ya surok napok gejela jangi penban ngiliyo surok napok gejela mekalaya pai ba jangi rekat bat nga men ke pospor ngi wan persya andrei tang bor barin idon tang ke bor senang mat bor mesiam la andrei neliang jongga state ke jangi yo iba klaim lai hendrei sarkar asam haduk menta kala la ban penpoi ki surok seborok kini ki senong bordar ki barang dei nepok ngejela mekalaya jeng kani kelong go wei ki bobok jeng ki briu jangi ki ba don te ha thain bordar nama phi menta ga election ni bon ki pai ba kim tip show ki election kata kadur ba dei ban long mar pai ba hi menta tip ki election kunu ban yo bisa ban lek thebot kata dei ga intention jong pai ba bro ko wei ki jela jangi kumba pa menta nak ta kadau sin bala mudan kre election ngidon kam man kan mau kespa handrei nga yela depan ngawan de we gedur de we jingmut kumnu ka kathong ban kong tengah kumnu ban hikai pai ba namar dengiman kata kadur de spa ai baga jella jongi ngicai menteri jongi kan sukut bakno no po tena ta kadau daga mensim barang ba de jing chania kong yela de wala dangam don ai handrei nakong ngachenia tadi kebaar ngachenia haulai ngachenia ro yaki baikba nakta kadau alpun kre LD panyaj kenika election taba ngayaj serum seneng ngayaj daga bentak benkong dari kijing hikai yu baikba kemut yu kijing jet ikinong mikman kanu lenti bengin jet ikinong yalam kata ba nakong ngawan baikba ngai kumba pa menta dadangi yaj hadur jong kespa kuma meni lapan kut hanu no por kataga jinglong lailo jongi dan ni kataga sukasan ke bangi sem nang tada pun ki pajba ki kelinga memdon ai kumnu menyi khun ni ke election ong sicha lada ni phai ke ni juk bomenta ke juk jong spa nga tangga kamera mai sinong isya ngam bit ban khun amar ngam don ai ndai de jing start jong play daga mensem rang ba ke jonga de jing senia jong pajba ngala ban long kum MDC tena kata kadau pun ki bekeli ngatang cengli nata kadau nga ong ba kespa kumdon kam dadang inang wan cupai ba rengkat bat kinong rim re dadang imdon kinong rim tang lengi don kespa impoi seno semut mentala dengan sangut ki kandidat tang bodon spa ngiti pancop tang wei
namar balai kiwan da gejo kejimut pai ba kunu wan penbei pai ba kunu ai pisau pai ba hari kejimut ke jang apat da kenong rim kumnu bani trailang na do piswa jang election bat kumnu bani trailang anda le job election kata dega thong jonga na kata kadau ngam da ting ting wala da gidon spa kat bagi don spa ro namar ngadon kata ka thong ke bah khamat bani khun ye ke election kum belong menta pun ki ba ong inga o yo se kena ke por min sa song thai ane min sa pem na bani khun yo se min se cha thet kata ke pau sebar ke ba ki briu ki do jingken men nak benta jonga kata kadau kat sebanga ya serom seneng ngaju ong wat rai kluma nak tak daw lat pi kat ba phim pat chania enga yiki we ro 4 chania namar ni don lai sangut candidate bum kre bani khun yo si menta ngam thong ipi yo si we pat ki thok kata ba ni don kam e ban perkhat namar ka por kadang biang pe candidate wi khun sisa uyai kelenti bodai hendrai ki candidate ki ba ya khun tang ban penjob ya bum dai ban job ki yai pat ka we kelenti kata ba ni i ka e ba pa seban ta i man nga ong ge ka pisah ngasi thu keterikam habaro gajela jongi tan rei bani khun election kumbangai khun ro 4 don hi po gajela jongi kata nadok bangai khun MDC ro ngaya kata gelenti ngam sem la pelut citengka ro nementa pai ba rei ngawan dak nong rim dak jing pensniau thu ke e mat terikam jonga ke balong mentah kini election ro ngam sem la pengkre nak benta ban thed u pai ba dan ban sam pai ba rei ngal pengkre dangkat ban yai lenti nak bentai le berkat tu kan ningut kinong yarap ki jonga ban yai lenti ban pensniau ke thong jonga spai ba kata ke ba ngibo kemane rei rengkat bat ki jing hikai spai ba ke mangaong ni le yo surok menta barok ki sinong jongi rei ke jaka bangin yo surok ban yai do san chpeu snem rei ni yai pai tang chi snem le jot ki jing bam sam ka pau kata ke benta ka hok jongi le bam barok sa san snem rei ni yo ban yai tang chi snem kata ban kong ku ba pau ki jing sinai ka assembly ba menta ki jing sia wat ujumai ban kat kum ke plan la depan ujumai ro kam klem ndrei taman sinam pandep yo i ba kel klem kani kala pa cha ki jing bam sap ya ga hok ke jong ing pai ba te kini ki e ki ba ngadon khmat e ban pun cha pai ba akani ke jing yai lenti jang jit jong ai ka UDP na do mensua ro ka jing ya khun jong ai ga election MDC ngala don lupa ka parti UDP kejing pengkre jonga mentaro ngala yai UDP nekong kejing siam jonga kejing la bani senia kejing terekam ki benta per kham tame kejing ya senia ado presiden ki presiden jong district ado state level pada ki MLA jongi ki long ki beri bla ban senia pada ki ko poro na iba kani ke parti ka don kejing kit klik lang na benta kejai ban riu jongi pada ki ko poro na iba ka sur jong pai ba kumbangai lading adon ka jing thmu ka ni parti nga iu pai ba ro kham tam ye menta udon jing thmu ka ni parti ni bawan khot nak liang ka AITC gila don ka tukan ni ki bawan dan rein ka liang ka jonga ngam don hi ka plan ro kum kata mo hado menta la dangam yo ka parti UDP yo siga don nu jing thut ka ro ngan sa pej pat ye ka ta hadin rein kum balong menta ka ma lio i jing yat inti sprang na don circle na don na district pan kimi intir liang state kinsa ai hi ka tiken ngak mi lenti ba nganyane kan parti haro ba kod di